Ha ka Facebook ngajulap ban yo I ya uwe ubreu ubadai ukasi ubaju smart baha ban kran install ya ki kambat ka jingle jong ki wei klam da kadau sai pat umut ban kran lane umut ban thau yano lada pet baha ya kom tho jong u ha ka Facebook imat ka dai ba uya don dau bat no re bat no bat imat ki dai ki dau politics kat kum ki content ki ba uju kran bat kadau kini ki dai ki jing tho jong u haka Facebook account ya ki kam politics nan siam tang ni ka wei ka point ka bakran tang ya ka politics bu ai politics ka nele ka kam sir khai baha ha ka jalla jong ni menta ka ba ma ka long ba don kini ki bakran tang nasla ba ki e jat ben reu bat ka long kum ba bu pen bu a ya ki pai buhur ba peli sya pen bu ai tang da ki kten it jat ben reu kat ba ha bala bu ai politik ki pai buhur pat mi sa ka jing ya shot para jat ben reu gitu ki badai na ka wei ka seng omlong ya jan shu bat ka wei andala bu ai politics lei la I komedi ban pej ru hadu ban da ja slipar ja phone ja jan tap mo ja tiar do bai si do bela do kamai do thia sya kan syat peja bat kumta ter kani ka jing bu ai politik ka wan ra ka jing bom ya so thu jing mut hayeng hasem hasnong hathau ha ka constituency bat ha ka jalahi ka balungo shu ka long bah bakran ya ka badai ru sisen dalam bu ai politics om sngap shu ya ka jing shisha ki kemen mahapat ban rkhe ban pen I banyat sarang ban thap kejat ban shon selfie ban ben paralog ban lorni bat ban ak bat ban kerkat klebik Pursin kini ki badan ya kani ka jingpang bu ai politics ki le kelumar bah ki ben ya ki wei hana ba kem don akor syu kat bada kren ma ki pat ya ki wei ka biang bet ya kani ka jingpang om don bala ban sumar namar kalarung hadu ki thet jabeng baro ki jing tho bo lo tho ka thau bet ban penram ya kita ki ba u ya don dau khnang ba ki pai ba gen om kershan da bisar baha ya kani ka jing ong jong uni uba pai bhure ki pai ba ka dau ka dai namar ba ki pai ba kem don ba sngap ya u kem don ba nget ya u kem don ba bot ya u om don ru ipawan ka jing ya lang jong u kum ju ru ha ki post jong u ha ki Facebook ki comments ha ba ngapet khandai 4% kem kershan ya u bat ujung melian ru ban put turai ya ki kam bale mau pat uben pat ya ki jingle jong ki wei kum ta le se kini ki dai ki dau sasdang ban kenno ya ki pai ba ki dai ki pai bhur na mar kem sngap ya u ka dai ka ni ka benta ka ba ngamban se ban ong ba ka ni ka jing kenno pai bhur ya ki pai ba ka kata hadu kata ya ka ri bat ka jat ben reu khasi jongi namar om pat ju don kata ka jing ki bhur ha ka ri khasi ba I jongi light no sisen lanu ka jing ki bitar lada sya nyon ben palan kani ka kenten pai buhur ka dai ka kenten nyoben ka kenten khenpo bat ka thau ya ka jingle klumar ki bale khlebi ki bale shit khli ki bale khlam akor ki bale khlam suthu ya ka bor ki ba khilam wer bat kumta ter ha ka wei na ki jing tho ba kran po ya kita ki pai buhur u angkum ni ka parti ayu ka to ka pa penki pai buhur ban penbi ya ki pai buhur ba ken khanrai bat akum ki ban nok plastik ha assembly pat aidau hana bapang sikenten halor ki issue ki ba hla surak kemnot ban ang wat sikenten ro ki res hi ya ki issue kat ba ki absent pat ka penpit pat buhur I kumba ijaj ben reu tang kan ka parti kini ki pat buhur pat khlam so thu shu turuma kumba long ki sniang ki ban no syariat sapo duryau ngam jolop bat kerbet ka jing tho jong uni ubreu ha Facebook barabor Ukran ya kita kinong yalam bakwa buram bakwa nam klam da kadau shai yanu umut ban kran hana khnang ba kita ki pai buhur kin ya ro ba ushim khia sisa ha ka wei ka jing tho u angkum ni kita ki ba kam ba ki ijat ben reu hasurak ban penking kli ngatharai uang penking kelong ya ki pai buhur sha e ki ja haba ka jat ben reu kamat e ki jing ki ang ka sentur ban kran tang ba kin yo jing ya ro ha ki ja ka yo hana batang maki ki badon ga jingkit khli na ka benta ka jat ben reu kat batang ka wei ke issue bakin job bat pen urlong kem patla le setiawat ki yo daka tulok pai bhur pat babli
do si do kamay hablot sa kabay kali kabay bam kabay wai kali etc. Nang ta sa kapenwit ya kinong let nong wan kinong kikana pule kikana college ha kabakut kajing hala surak kampoi wat kawai ru sha kathong pat buhur pat ya ki keten penbit ani kirki toho dan lagi ba akyam ru hakmat ki kamera dan ru ki ba ja slipar ja tapmo ja tiar bat kumta terter unong hala surak te la biang namar la yo penbit pat buhur na lor sa yo takatulop kat ba upai buhur pat udang sertok uta unong le ak nong yalam ijat benriu un hab don ka cingkit khli namar ba ula supen bi yaki pat buhur kat ba ka we ka isu ru umpat poi shano kata kedai ka ba uni ubriu ukran yaki pat ba kum ki pat buhur ka ba so thamula hakane ka jing tho ka ba tho ma u upun kut kumne ngam ju hla surak lane penbit pat buhur penban ban yanu jor bat kini ki ba hla surak dang job isu na ka benta ka jat benriu da manga uang susu kumne baro ki ben ki isi ki kran jerong telit haba ngabu haya ki comments ha ka status jonga ha Facebook Henry ka jing sisa kalong pa ki to ki ba ben ki ba isi yang nga comment palat namar ki bapli ki ha penlut por ban pek ya ka ba nga tho bat post ki ha penlut by internet ban puli ki status jonga ki ha penlut por bakin comments ha ki status jonga bat kin ha ban kthakli ban perkhat kumno bandaj ya ki ba ngala post ni ka jing ak ana kini ki anti dash ki ba don kam don jam ki ba melen pat ban senran ya ki tu ki ba celau surak klem long wat ka weiru ka isu ka ba ki penbit ya upai bor kani ka long ka jing kran jong ni ubreu te habangi phai pat sha kani ka jing kran jong ni ubreu ka long ka ege ba snosi ba sngo nyam ram ba ki para kasi jongi ki em ha ka jing ya bisni khamtam kitu ki breu ki bala nang lastat ki that madan ye ka jingpit la jong bat ki that ya ka jing sarong ka donut chapo ka ba dan mano patep ne yo I like no tang ublai tang kata hendrai nga kentu jor ya ini iba bat ki ba jumlen ban keno paj bhur ya ki paj ba kam long ka ba sok tenat le se kan poi ka por la ja ba ki don ki no ki isu jong ka jat ben reu khasi jongi ka ba hab ban ya mi paj ba hangta ki wei ki jat ben reu ken saong o lami ki pai bhur haba ong pai bhur da ki wei ki jat ben reu kun thup ya phiru ki baju ong pai bhur ya ki pai ba namar kata kiar si sendan nang ne sakmat ban penan kam ya kani ka kentien pai bhur bat haba phi pen pau ya kinu ki mat hakiren san social media kata kade ka hok ka jong phi kade ka mon ka jong phi kade ka jing kwa ka jong phi la ban khang da mano hendrai kan mau wat kan no pai bhur ya ki pai ba namar kan ni kabom la ban long kabom la ban priang kabom so tanat bat kabom so ya hap khaddu ya wai nga kwa ban tip na phi ki pai ba phi so ya hap ni em aba phi lek sha kino ki jing ya lang sa sha khot ki pai bhor kumbala kranda itu iwe iba apo Facebook bat aba phi lek sha kino ki jing ya lang phi khlam ki bhor sa komen mo ban pen pau ya jing sngo jong phi tang banga karpat iki pai ba so bha wat nom kran sneu wat nom ya theu let's say itu iba kena lani iba kena pai bhur yang iki pai ba let's say idon ka jing dunah ka puat perkhat hendrai ngin suken tu ya I ban omblen shu ban kena pai bhur ya ki pai ba ki balik sekino ki jing yalang khamtam ha ki jing yalang ha ki kam politics kum juru lada itu iba kena pai bhur ya ki pai ba ha Facebook lada phikum sngap lani kumpet ya kanika jingkran ha kanika video wat sngo thu baklah namar ka jing tho jong phi kila bandai ban ngem tur klar ya ka jing ya dei jong phi ngem tur klar ya ka jing ya don dau jong phi bat no lani bat ka no ko ka political party hendrai kan mau wat ben wat sen wat ngop ya ki pai ba kum kita ki pai bhor kum ba phi chukran kublai